kadak bansa Kmie ya ka kong Josephine Kharkongor ka blaklat no nagari ka slaparthai ka long yeng long sam jong kani ka long Kmie ha ka laitrek ukala lingkot arja arpusan kala play pajba ya ka lead Josephine Kharkongor Memorial Under 13 Tournament arja arpusan harang da jet United Football Club Football Performance Center Pynthorbah. Lawan ban play pajba ay kadika Lympung daga Khun jonga kong Josephine ka kong Patricia Kharkongor berfada Anthony Kharkongor haringkat ka Jingieid lang uba Samuel Shadap uba Aibor lang kongji ki Khun ki ti jonga kong Josephine na lor kiwei. Haba ajing kran hagani ka sngi ka kong Patricia Kharkongor kalaong baga Kmie jongka kam junyo ben yanu bat ka long ka bakloy ban pediang ladawan rung manu hayeng jongki. Nalor kata kalau ang ru baka Kmie jongka hakipor baladam habadan ke Jingieid kai kalau long ke bakloy ban let chamadan ban pen kre ya ka kiso na ka benta ki rang yelek kai football iba khat iba wer lot kat baro ki bawan hakaye ka sem ke jong im ju kun tai im ju nyo ben yano ru la Pynlong gumno long iba kloy ban ong to wan to ngi ya philiu jingmon te ilong iba seluruh hado kata-kata to ngan su ajin tip kendiat na kayeng gejongi ngila don saungot ki players kabenengkong ide papa jungi iba hak itu ki por ma mensua ilong tan kinong lekai na ki club baper te na ka tim local team kumanggi ong ma ke tim Shillong te kilala ban pukio sedu ka first division ba kilalong ki ba job ru hadir nang to aba ipapai la song thai lami isaki para jongi laingot te igwe de ba Sylvester Kharkongor ba ari de ba Augustine Kharkongor ba lai de Edmond Kharkongor ke ka banga smooth nat ban perkhat ke jinglong jong imei jongi haba kilami apo Lympung baro ka Shillong ka thau nang ni ngia kloy tang suong badan ke Jingieid kai football pamadan pulo badele ka Penthor barok yin kisah makini ke Shillong Penthor kia khang talalut balle chino balle chapulo badele pe kita ki tim badele support kita ki tim ki jongi na ka Shillong ki jongi bat ime julong berbor di bakuloy bat penkre ya ka ya ka mok ya kisok ba nra support madan football anda kila half time kila yo half time makin kin ai so ya kitu ki player baro ki bele ka kana ka team ke jongi na ka Shillong ke jongi te kuntu ru ilong al bakhe man sim wat lagi ni ki para kila sedang banele ka ha ke Jingieid ka le se ka long ka bamla ban biang kidon ke Jingieid bersau kedon ke Jingieid takho kedon ke jing kedia ke ketiga kejat mo mla ban biang te im judo men sim ikloy pa sumar pa sukwer kila laj ka keti kila laj ka kejat kila laj ka mi alu ka clear im ju salia i ong yale be khun im judo men sim im ju ong ni phila mong phila ban sao syong na kwon hi wan le yale kai su im ju ong ta da le ru yang phila koi phila khia le mi chamadan long ki sirang long ki rang yale kai ka beslur te ai man se madu kata ya ki Khun ki tiru te kalong ga basno tanat ba ilong basilor im judo men sim na lor kata pada ndala ya de wan na ka Jingieid kai football na pulo sawan sayeng sawan saya syat ke kemen ke yu ke tem ke put ilong ba kelu ya do kata te nga ai ngu yo play na ka bata ka Jinglong ke jogi ba ilong berbor iba subun iba keluar mensim ibam ju benut ban khat ban wer ya baro hak yeng kesem ke jongi te hak kerteng jong ime jungi balakrat no ide Josephine Kharkongor hak ni ke step ngapli yakani ka tournament hak ni ka por re ki badai banele kin sedang banele no bat nga ai kuble pi baro to nang nekit bokit beng ele bah ngi bahe ki Kmie ki pa ki bahiyeng bahasem kinang ai ke jingkersyan pi kuble sibun
Habatin, pej bahagi kisap, kasap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kasap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.